Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ukurtong kaseng People's Democratic Party, uba Egan Star Kurkalang, uloong bagi paiba janganong krem constituency, kijet yung nong tawaan, yung nong sampisa. Haba keren sikilat patai kubur, hadim balada bantap kerteng, hakmat ke returning officer, ha office jong deputy commissioner jong ke East Coast Hills District, haka Hendro Tarik Rumpang Arjar Arpulai. Susu uloong bau paiba kanong krem constituency, kala pediang ya kepisa ke bau ba, dasakhiat bahala mari, ulai kadai namar bau lakren hi, Habashit Habashai, ba usu ais mo ba, hindi amma pinbi nakabenta ban job ya ka election. Banjit ya unomi kman, lendo lo yalam, kadai halor kinong rim. Kabar, pada kolong, balada upai ba ukwa ya kejinggelan, udai berpenkela ya uno yalam ubat mai, umdai ya keparti kebat mai. Nomor kabak hadohi, uban trikam dari ubreu, gombot uno yalam umdai keparti kam nak li lem rio uno yalam batrai ya kakak te nolor ba anong kadam konstitusi lelai ki babun ki kontestan menda kamtam ki bakhama khamat ki dai ki pelada cop teng sudah pai ba loi hukum tarikam nuksa balam bar melengyang la arte amban meta bat MC loyo ba arden layo artem dola perem no pai ba aja khatra bada sekiat nang the la ai ki pai ba na mau hati te kemut layo i ka performance chungki hapo assembly ba ka ka isu bakires lene kamat bakira hayon dorbar lene hak sarkar na kabanta ki isu lene kimat ki bakta ya kayap ka jong upai ba managasngi plus nang ta pade sai kiwe pade ki an ki bakta ya ka jela bad ya ka jak beliau jungi porok kawe te kemut pa ba loi te ngangai ba unong krem konstitusi udai unong song sinong ubasyong hasnda jong kana ba islong badang jan kibon ki balanang start bad kidai ru kibri ki batrai sitam te ngangai bakin ai ya karai kabasyai menta ka kenti haka arfu nyau tarik ta bakin penkala bad ngangai skam kacing sania bad ka confident gadon bangun yo baik yo so job kenang ba ka jinggela boro nginora secara kadar ngakum nomi khamat rengkat bat ka jingker chan jong pai ba bat ka jing ai cimut jong pai ba da ka jing ya trela su ka bakta ba ya ki than nong rep ye ki nong rep jong ne ka than ki jingi boro ka wei kam dai e tak jong ka nong krem konsesi jong ka is ka zel bat kiwi de district jong jalan khalia tinga kan mau ha ka por ba ka sarkar kalakhang ka notification ka bami ningkong naka agriculture department kadai khat ar tarik jong ujun ajar khatsa de ha ka to ko por kinorep kiwan sanga ngai ki klik kendo ya lau jong nomik khmat ban keren ya kane bakin ra sarkar henry hade laisngi bakin lawan sanga don weiru nomik khmat ubanot bantik op ya kane ka isu hak khmat ka sarkar ban wanra biang ya ka subsidi jong kinorep halor ka dawai smok kinomi khmat ki ba hak to ko por kiwan ki pai ba nanga amdei bang thok in records ngadon kidei ki pai ba jong konong krem konstitusi ki pai ba jong kamokro konstitusi ki pai ba jong ko sora ki pai ba jong ka pen usla ki don na popun usla nang the bat ki pai ba jong ko soyong kamau plang nang ta na po melim bat don na mori kineng bat nang ta khendet ki don lu na ka ta thai nong thleu bat na mai ra te omdon ubai bonut te omban sengi perlong no da karali da gajing khi haka sandarik jong u February arjar khatsan ter mala usnam ni perlong gajing khi te man la ka por ngilek ban ye keren bat ki officer jong ki department jong ka agriculture department lai pi ong hapo secretariat lai pi ong hapo directorate kata kolong ka basyai ka besit te ka meeting ka belong officially ka bar khamlong convince ba balai tayar ko badai kadai hak lai tarik Oktober arjar arfuai hapo directorate agriculture bala penyai da u agriculture minister ba banti don lengdong berengkat ke jingdon lang rengkat pada ki he ki han jong ka agriculture department director joint director ba kiwai di ki officers jong ka agriculture department kapisa mono bom don kam tangba da ka baburam
ba da sakhet nado ba sedang ban introduce ipak sim da kalis si kibriu lida chungki bat ha ka por ban sim ya kalis haswa ban sam mek pisa da ka basit ka basai la kren so ba chuan ai su bahai ka ni pisa ba isnai pai ba bodok klam ong ban wan phet election mal ba chin da ong ba wan phet election upai ba pediang hanrai ba ong wan ai su bah hab ai su bah mono la ban ai su bah no problem hanrai ban phet pa dia kabut ban phet pa dia kabut kolong illegal nila ban kam no bat dan hak hiru te kamot upai ba usu tho yang tak benta pisa usim bai kablangket usim bai kamlele ngarung ong iki ko sim ba ai su bah puli kerku ko do atat dai iki bikin ruspa susu lada kila banun saman ka banai lene man ka tayau lene man ka senam ten bakas sensyar ka kadar nanung krem ngicit ya ulong tawan om dei ya nong sam bisa kata kalong ka basya ka om dan jing bangan jo gi kerkom terekam sipang la ple dalet pai ba om dan la ple biang laj biang te ka bor pai ba ngat sai de posta bat ha ka cokapor ha ka kendon an ka bakat no bat ke protokol ka ba kumno jong government ban authorize ya rusimet ban lunch ya kana ko skim jong government dedi kibri ko start kita ala sudho ndon kam ni bonnya kam khulong kena sudah plus nang ta da ka baburam ba perston den sang udai wei na padeng kim minister kiba persyang ban hijack ya kini isu na ka ji khun chungi kinong rat menno kadon meeting jong ki engineer jong ka PWD department but ki engineer jong ka power department da ka baburam ya deputy chief minister ba presiden dan song bat ka persting ka bakan mo pilasan yang mo kendo tarik la penlong bat mano hiru badai ki officers concern ki ban rai halor kene ka kam hato ya ka survey ye kene ki affected areas halor ka cingkhang no ikar waisbo la kandak da ki officer jong agriculture ne da ki engineer jong ka PWD ne de chokpo department babat ba presiden kata ka di ki jubab ka basya omdai banila politics omdai ban play ya kani ki dirty games kan ringi di banyat kat kum isu na mata kaya PM jong upat kata ka di ki